Ka Hima Sutnga Youth Federation, HSYF, ka la dawa na ka sorkar jylla ba kan bthah ïa ka company Cosmos Cement Limited ba kan sangeh mardor ha kaban pynjot pynjulor ïa ki khlaw ki bthap hapoh ka elaka Sutnga, East Jaintia Hills. Ka company Cosmos Cement Limited la kynnoh ba ka la pom ïa ki dieng, tih khyndew, maw bad shyiap bad ka jingkhlong mawshun na ka khlaw hapoh ka elaka Sutnga. U President ka HSYF, Bah Nangbah Nongtdu, u la kam ba ka jingheh jong ka khlaw kam duna ïa ka 2 ne 3 kilometer kaba la tip kum ka bthar kaba hap hapoh ka shnong Umthe, Umkpoh, Thangsko bad Umsning. U Bah Nangbah u la kynnoh ba ïa ka company Cosmos Cement Limited la ai jingtbit da u acting Daloi ban pyntrei ha kane ka khlaw. U President jong ka Hima Sutnga Youth Federation, HSYF, nga don, nga kwah ban pynpaw ïa la ka jong ka jingsngew. Te bad nga dap ruh da ka jingsngewsih kaba khraw shibun namar ka jingshah pynjot jong ki khlaw ki tbap jong ka elaka Sutnga. Te da kaba pom pathar ïa ki dieng ki siej bad kaba khlong shyiap khlong khyndew da kawei na ki company ba la tip kyrteng kum ka Cosmos Cement Limited. Te ha ka jingïadei bad kane, na ka liang jong ka elaka Sutnga ruh ka la shim khia ïa kane ka kam, ka la pynlong ïa ka dorbar ha ka 10 tarik bnai February snem 2024. Bad da kawei ka jingmut ka dorbar ka la rai ban pynsangeh noh ïa kane ka jingpyntrei be-aiñ hapoh u pud u sam jong ka elaka Sutnga. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki nongpynïaid jong kane ka company kim, ki khlem sngap ei ei. Bad ka jingpyntrei ka dang ïaid beit ïaid ryntih na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Bad ha ka jingïadei bad kane ka kam, nga kum u President jong ka HSYF, uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ïap ka im jong ka elaka, ngam banse ban mih shakhmat ban rah ïa la ka jong ka stieh na ka bynta ban ïada ïa ka elaka na ka jingma kaba khraw. Bad ngan buh ka jingmaham kaba tyngeh ïa ki nongpynïaid jong kane ka company Cosmos ba kin sangeh noh mardor ïa ka jingpyntrei jong ki hapoh ka elaka Sutnga. Bad kane ka jingleh bor, ka jingpynjot ïa ki khlaw ki tbap jong ka elaka kam kut tang katne, ka don ruh sha ki bynta jong ka Umthe, Umkpoh, Thangsko, Umsngat bad kumta ter ter. Bad ïa kane la leh da ki briew kiba ngim lah ban ithuh. Ka jingpom pathar ïa ki dieng ki siej ka bym lah shuh ban ïa batai. Namar kata nga kyrpad ïa ki bor ba dei khmih ba kin sngewbha ban ïa peit lem ïa na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang. Namar kane, ha ka jingsngew jong nga, ka lah ruh ban ktah ïa ka jongsuk jongsaiñ. Namar kata nga kum uwei na ki nongïalam, ngam kwah ban shim ïa ka aiñ ha la ka jong ki kti. Bad nga khot nga wer ïa u khun jong ka elaka kynthei bad shynrang ba kin sngewbha ban ïasnoh kti lang na ka bynta ka kam bha ka miat jong ka elaka. Tang kumne.